Ka tanat pulit kalarai ban penjari da kano entry na kamta ka jingyai kikali hanong ba shalong haka hanyo trik leber na kadaw ka jingwan jong menteri rangba kari u Narendra Modi baru menteri ka tanat ki kampu iyeng kari u Amit Shah ban si mentah ka jingtaw ka sarkar ba thamai Raj Bhawan katkum ka karwo bala pelai do USP jong ka East Khasi Hills long ba khanang ban yai bai ka kawan jong kiteki VVIP haka jingwan jong baru na kamta ka bit ka biang jong ki pajba on penjari da kano entry na kamta ka jingyai kikali haka ni ki surok kentub ya baro ki surok ba penyaso ya ki surok ba kibanyai daki VVIP haka jingwan jungki haka new tarik ngadu ka Porsche push teng menstep hadu ka arba dia mensengi lapen tebru ba ketika no entry kan trekam nadu nyomer terter hadu jingking sherpi rel bong point naklilat yodu shikithany opar shilong bat Anjali petrol pump civil hospital point IGP point Kachari point Raj Bhawan nalat Mahabir Park shalan jingking sherpi bat Anjali petrol pump nakhandailat Kachari point Raj Bhawan nalat CS Sharaj Bhawan nalat Panywood Sharaj Bhawan bat nabarik point Shikithany Civil Hospital. Susu la kerpat ikinong song bat kijaka ba marjan bakin hiar manyai na kiti kijaka ba saudong kanong ba shelong lemda don kam lane na kidaw bakerki lane shim na kiwipat kilenti ban poi shikijaka kijongki.